Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka Kong Imonhiphi Pala, 38 snem ka rta, ba shong ba sah ha Mawkyndep, West Jaintia Hills, ka la jah naduh 30 tarik Kyllalyngkot 2025 ha Mawryngkneng. La lap noh ïa ka ha 34 tarik Kyllalyngkot 2025 hapdeng ka met ka phad kaba koit ba khiah. Ki bahaïing hasem ki la pyntip ba ïa ka Kong Imonhiphi Pala la lap sha khlaw Mawryngkneng. Ki bahaïing hasem ki pynpaw ka jingsngewnguh bad ai khublei ïa ki bor pulit bad ïa baroh kiba la don bynta bad ka ïing ka sem ha ka por ba ki mad ïa kane ka jingjia, naduh kiba ïarap leit wad ha baroh kine ki sngi, kiba la don ban pynshngaiñ ïa ka ïing ka sem kumjuh ruh ïa kito baroh kiba don bynta ruh lyngba ka jingduwai.